kohan men ko para mendaga step age jing pulai ke barangkong na ke kitab jong unong yatulopa Hosea kapan ken mau inga yepi ba ublay try ken rat un pensutom yingi lada ngi pet jengai na u lada ngi klet ya ki hukum ki jeng u ki jing pensutom ke bang yo no blay kam dai kata ke jing tim ke bane serta Henry ke dai tang ke jing pen ken mau yingi bang dai ban wan pai su wala dau pensutom yingi wala dau wa yingi ki jing ki bangi kendo ki bangi syam ke jing em ke jingi Henry unsa site unsa penjano ya gitu ki jingmong ki ba wai hangi Henry ke berkongsan pat kadai bat kalong ba ngihab ban yo sngew yo kasur ke jengu ban ngihab bas ngutho yo kita kasur ke baukuran ba ngihab ban wan phai biang su da ke ba im ke jingim ke ba bha da ke bud ya ki hukum ki ba lai hangi kanai kadai ke jing pen kan mau jong for prophet Hosea hangi way ha kan ek step but nag gospel jong Lukas pat ngi asngel bau Jesu kren hangi way ha kan ek step kumno bang ide balong ki breu ha ke jing duai ke jongi wai nuksa yingi sepang arngut ki breu arngut ki breu ki balai sha ke temple ban duai way day Farisi badu weipat unong krong kajna ngite babarangut kajing em jong kine ki breu kadon kajing eper bak labak u Farisi udai unong yalam nyam ne unong hikai nyam bad uim kajing em marsap usngeu halade bau bin ubiang ha kajing em rimlek jungu ha kajing em blai kajungu Henry ha kajing sishapat ujungai baklabak na kajing im rublay na kalenti ke bau blay ulakhot bat ke bau blay ulayu ban im Henry habangi pej ya kajing im jong une unong krong kajnapat wala daulong unong pobro udang don kata kajing snutu yalade bau long unong pop dai nama ta gadau kadan kajing ya per haba kilecha ka temple ru banduai hai kajing temu jong ki barangut ban lek temple kadai tang ban lek ban duai ban ya ro ban angu yo blai try kan rat Henry haba ki poi ha ka temple pat kadon ga jing ya per ha kar kom duai jungki ngiyo i ba unong krong khajna ne nolum khajna haba poi ha ka temple u yeng chngai na ka jingkhang jong ka temple but penred yalade baus ngau balade bangam long breu babit dor bandrong haga temple ban ngu bandem ban pej ke khmajunga how blade try kan rat dei nama takadau haga jingduai jing u pen pau kumne kotrai to snei ngau nong pop kotrai to snei ngau nong pop kanai kedai ka kantin ka ba u ong halade bangalong nong pop isnei yanga yarab yanga krasyan yanga bangan la ban imbha ngiyo i bau ne nong krong khajna udon ga jingus no rit ban pediang yalade bau long nong pop banang tapat updiang ya ka jing im ka bau le im kat kine kisnem ngal im ha ka pop dai mata ka dau menta awan phai sheme nga karpat yame ba men krasyan yanga ba men ai boringa bangan la ban imbha kanai gdei ka jing khot jong une unong korong kajna ha gabarangkong daga jingsnguret yu hakma dublay nang dapat habau tip baudei unong pop une unong korong kajna u kloi ban penbiang ya kata ka jinglong pop jong u kloi ban ino ya gitu ki pop ki ba ulale namaru tip ba lengba ka jing krisyan jong blay ula ban penbiang ya ka jing im pop jong ula ban ino ya ki pop jungu lengba ka jeng krisyan jong blay ban ngi enda ula deb duai enda ula it la de blay une no krong ka jena ulay shala ying ulay pai sha la ka jong ka jeng tre jungu da ka jeng kemen da ka jeng sngu hon bat da ka ta ka jeng la ka bamut ulay pai shala ka ying la ne sha ka kam ka bau tre
Henry habang ipaypat kajing jong Pharisee habau lej shaduai ulej ban ya ro ya blej hoy hak banang kom klempep uru upen pau kata kajing snungu ya blej baula ayu kajing baula ayu kane ka jinglong nong yalam niam Henry hadin kata pan iyo hage jing duai jung ba upen he yalade upen ksan yalade semla ban pediang ya kata ka jinglong baduna jung yoi ya kata ka jing duna jung yoi pat halade bau biang na dong sadong bau long baru blei but upen ya per ya la ka jong ka jing bat ki wei pat kamtam yos ngeu bawong banga biang na dong sadong bangalong baru blei ngamlong barsap kumune Pharisee ngamlong unong pop kumune unong krong kajina kane gade ka jing duai ka ba une Pharisee duai halade hakma dublai den magta kadau hapakot Jesu wang kito ki bapan he kito ki bapan kesan kito ki basarong hakma dublai par hakmat ki breu klempep kin salong ki baritam hakmat dublai ublai unong padiang iki ublai unong kurkho iki kohan men ko para hautra Jesu Christ kine ki arngut ki breu ki bau Jesu ukran bane wainuk sa hangi mentaka step nongkrong khajna bad Pharisee kine ki arngut ki etho yang ayepi komnong ide ban ha ka jing Kristen ga jungi kham tame ha kane ka porlen ngitip ba ka porlen ga dei ka por bamangi nginwon phai shauble ka dei ka por ka ba uturai kan rat ukhot yangi ban kelak bamot ban ga jing ka babha man kasngi ngiduai man kasngi ngile siga jinga sang man kasngi ublei ngile siga jinga sang ni sibenta ha ki jiglani am baper jong ka balang ha kane ka porlen mentangi haban kelih lade ha to ngalong kumune nong krong khajna ngapdiang yalade bangalong nong pop andang atip bangalong nong pop ha to ngakloi na ban rit yalade hakmado blai ngakloi na ban IT laki pop hakmado blai ngakloi na ban khod yo blai ban Krishnan yanga ban yarab yanga ban ai boringa bangala ban ino ya kine ki pop ki banglale hakine ki snam ki bladab lada ngilong kumune nong krong khajna uba penrit yalade uba penpo yalade uba khot ya ka jing Krishnan jong blai ha ka jing ga jungu ngiru ngin salong kita ki breu ki badab da ka jing kemen ngin sa long kita ki breu ki ban sa yo ya ka jing kurku ha ka jing ga jungi ha kana ka prathai ban ha ka jing lawe jungi nang tapat ladangi long kumune Pharisee ladangi lech sa jinga seng ladangi lech sa kamas ke bakot ne ngisimenta ha ki jinglan yang baper ha kane ka porlen ladangi pen kesan yalade ladangi pen he yalade ladangi mlaban pediang bangi long kinong pop ladangi lech tang pen ya kata ka jingru blai junga ne ka jingru blai jung pi klempep ngin sa yo ka jingtim klempep ublai trakan rat unom ayingi ka jingkurku dei nama ta gadau ko men ko para hakana ka step to ngin phai so blai trai kan rat kum une unong krong khajna ngin phai so blai trai kan rat ngin dem ko su ngin dem ka kli ka jungi hakmat jungu ngin ong hlade ko trai to isnei ngau nong pom Krishnan yanga ai boringa ai ka jing pan shi tong jung me yanga khnang ba manga ngan la ban kelak bamot kena bangala ban ino yakine ki pop ki junga bangala ban imba balang baga jing imba junga balang baga jing imbaru blai junga lang baga jing duai hok junga lang baga ta jing simban ta hok junga habaro ki jing laniam ngan long breu bat babit badaba biang ha ki jing Kristen bad ha ki jing lawe to mentang ngin pai so blai track and rat ngin IT lade kamta me kine ki jing kwa ki jing trang ki jing tumu babha ke bangidan ha kane ka porlen en yoro yo Jesus Christ. Amen.